Ki kun ka senrat jowai ha kasngi ublei kilami madan ban penlong ka jing lekmen shat sukra ba shisin chisnam. Hashwa ba ki kun ki hajar kin hiar lejerab shaki hali ki pentor ban bet yu sambai da ka jing kermen ban yu khay yu kuba uba seso. Kapang jogan ka shat sukram ta usnem arjar posau ka ong hawatib uku ongu ya ki hukum adong blai waman kaluti isu ka perthai. Badia kane ka shat sukra la penyaj da ka arts and culture committee joga senrat jowai. Lasdang ya kane ka shat sukra na du kasngi sajany. Halaki jongki dong kishnat dak ba penlong ke jing kai drama barakas ngi ublei ka bregas ngi mi iyo ki kun karat jowai nadu kilong kemi kilong kupa ki kun samla bat ki heb ki baret kilami rengkat ki riam ki bai ki itanat ki kiping ki paila ka jing ipu iping lai thu ba kane ka shat sukra kalong kum kapor ban aibam id kapor ka bapsa ba peja yo kun ban riu lengba ka jing don jing em ha ka me mariang ka ba pendap lengba ka jing don jing em ha ka me mariang ka ba pendap penbiang habaro ki sau ayom Long ru lemba kene kshat sukra kawan raru kajinya kajinya teli para no shongnong. Uba HS tangkiu haba ajing kren ulapan pau kajing songkmen. Banyan don lang hakne gasngi hak wakum ki khun ka senrai. Kilami ban pan pau perthei kajing long tenrai lemba karyam kabej bar kajing long kerpang jong kajaj ban reu hakariti ka dustur. Hayau musyang ki bayashi mentah kajing shat ki dan hadu kanru tuli ki kanhun. Kan thu bi ka karbi trup goati. Lapan ku dia kene gasngi hamen koi perdi yong pia jawai. Hakapor prawa jemen mit dak ba penlong ka jing shat ki jing penbernya ka ba ki khot ka shat ka per sentu pela balashi mentar ki dong ba per ki ba ha po ka senyara jowai Presiden itu tambah kuat senrai but nadap daga musim bakmen ini ani yang lang banyak kali kesu kupang banyak pelong besar bakmen nampak dan buan masih tentu tang ya ikoi senrai banyak ban IT banyak dan musim walkudok dan klem bersama yang di store bagade jino kupang no banyak beliau tema bagade beliau Basta tatay lagi recommend gawin di pablong punha di dalong. Dalang patay lagi di penrio magbuon ka kahit mat mantek yang di hukum dastur pemberi sak ikumen dengan penolong tersebut. Disesisil aku play aku di ikumen dengan fight play.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn